kapur thai mentai kala sakhi ka neba kajing Kristan pisah jong ka Iran kajing Kristan tirthma jong ka Iran yaki jing hikai pentibit lale eru da ka Iran bat om tanggata kabakam kongsan tam na baro kadeba wat ye kanu kudu hukum ru kadai kabla mi napo jong ka ni Iran kari Iran mentai ka don hapdeng jong ka thma om ka thma persha ye ka Israel lani ye ka Amerika hanrai kadon ye ka thma hapo la ka jong ka ka jongka om tang ka thma persha ye ki nong snong hapo jong ka tegri lani ye ki pai ba nong Iran ki ble khi na ka jing herdal balat jong ka pisa ha ki banai ki bladap bat ka jing dawan na ka jing pengalai ye kom sanshar hapo jong ka tegri hanrei ka ni ka thma ka dang sukan menta hapo jong ka tegri ka re ka jikhi jong ki bor sanshar hapo jong ka tegri he Iran bat ka tai ka jikan at kade hapdeng jong ki sipai IRGC bat ki sipai artis lani kita ki regular army jong ka Iran hadin jo ka jisitom jong uno sanshar donbor jong ka tegri umat staba khamene kari Iran ka don arbanta ki kenhun sipai ka wei ka kenhun sipai kade ka IRGC bat ka wei pat ka kenhun sipai kade ka artis khendiat ban snuthu khamha ka ei ka kenhun sipai IRGC bat ka ei ka kenhun sipai artis hangni ngan wanra khendiat ye ka chingbatai ka balengkat ya ka kenhun sipai IRGC laseng hau nai me jusnam sijar khandai spa new phokhandai da unong sencha don bor jogotegri hagatu bor bat uta ude u ayatola ali khamnai ka jing thmu ban seng ye ka kenhun sipai ka de ban penne pensa ye ka jing senchar jong ka niam muslim hapo jong ka tegri bat ban yele persha ru ye ka nongshun shabar nagari kani ka kenhun sipai IRGC ka ai ru ye ka jingkhain ge jongka sha unang sencharon bor jong ka tegri om sha ka sorkar Iran kani ka kenhun sipai ka don tang kumba palat silak khandai po hajar nguri ei ki sipai ge jongka ka jingbun ka IRGC ka de ga don benta haga kam politik haga kam juga yogot bat haga kam sentiat shabar jongri ka kenhun sipai IRGC ka de uthitsnam ye ka jing senchar muslim hapo jong ka tegri Iran ka IRGC ka trekam om tang hapo jonggeri Iran hanrei ka trekam rukum Syria Iraq Lebanon bat ki wei pat ki ri jong ka Middle East ka donro ye ka kenhun sipai ka kerpang jong ka IRGC ka bala tip ru ya ka kenhun da ka kat force ka IRGC ka don benta hagi kam banele ika khai ka pateng ka jing pentre yegi nu ki project hapo jonggri ka IRGC ka don ru ika mang pisa na ka sorkar Iran ka balong hadu kumba $100 billion hagi sisnam bat ka tam jan kumba laisha ia ya ka artis lani kata ka kenhun sipai jonggri Iran hanrai ka artis ka de ka kenhun sipai jonggri Iran ka balong kum ki weipat ki kenhun sipai jong ka nu ri jong ka perthai kani ka kenhun sipai artis ka trekam bat ka ai jing khain show president jogri bat ka la ru ban ya datang yu put usam jong Iran ka don tang kumba lai $1 billion ka defense budget ka jong ka ha ga sisnam kadon baro kumba lailak san po hajar mutam ei ki sipai hapo jongre ke kenhun sipai artes hanre hinru posan pasan ka defense budget jong kategori kadai jong ka IRGC batang kumba lai posan pasan ei ka defense budget jong kategori kadai nagapta jong ki sipai artes ki tangkum ki sakri jong ka IRGC ya ka sorkar Iran la senshar be tangda unong senshar don bor lani supreme leader bat ka IRGC lado nong sensaron bor jo kate gari ha Iran uyap no lani un ino no ye ka kam kare ka kamram jo ka IRGC bakare ban bat ye ka bor ban penbait ru ye ka jingdon kam ban bujli yu weipat unong sensaron bor hapo jo kate gari kumta kat kum ka article ka chispa khatwe jo ka rite sensar jo ka Iran balada uno nong sensar don bor uyap lani la shu ban sensar ka don kata ka interim leadership council lani kata ka kenhun jo ki langut kibala ban simti sipor ka sorkar hapo jong kategori Iran bat kita ki langut kilong wei ude president jong Iran ar ude chief justice urang badu jong ka ying bisar hagari Iran bat ubalai ude wei urang banyam ubaki kila dap ban jet lupa kini ket ban ya tat hadu bakanda yo yu wei pat unong sensa don bor jong kategori
bat ka deiru ka assembly wa expert ka badon hadu kuma prapu prangu di ki dikhot ki badeiru ki rang ba nya muslim ki balaban jit lani ban weng yu no sensha don bor hapo jong ka te gari Iran kumta menta gari Iran hadin ka jingdawa jong gari Amerika ban pen kalano yor kom sensar hapo jong ka te gari kaladon ka jingkhi win ka shir khai bha hapdeng jong ka kinhun sipai IRGC bat ka kinhun sipai artes jong gari Iran namar ba ka artes ka kwa ban pen kalano ye kom sensar bat ka kinhun sipai IRGC pan ka kwa ban penebek ya ka jingbu bai jong u Ayatollah Ali Khamenei nadu usnam shechar khandai spa new pho khandai ki pat baru i kwa ya kom sensar hapo jong ka te gari Iran baga de ban wan ra no ya kom sensar pat ba kabalong kum balong lam ki weipat ki ri jong ka perthai kumta ka ne ka thma po yeng hapo jong ka gari menta kala sedang bandon ka jingkat at hapdeng jong ka kinhun sipai IRGC bat ka kinhun sipai artes bat la ong ba ka ne ka de ka ta ka thma ka bri ka sedang ban saphriang hapo jong ka te gari ha Iran menta bat la ong su ba ka ne ka jingnang kraw chu ka thmaru kade na mar ka jing hir thma jong ka kinhun sipai IRGC kat hadu ba kalabu ya ka Iran menta ha ka kordit sat khamtam yaki pat ba nong sungsnong badla da jia AA ga sniu hapo jongkori Iran kiban long ki langkinya kindai bai tang ki ru pat ba namar hadu mata hapo jongkategori klam ka internet bat klam ka boarding electric ki pat ba klesu im hapdeng jo ka jing jinjar ka kraw bala da ka Iran kan sha ram ha ga ka thama kiban mat jing e hangni kindai bai ki pat ba tang na ka daw ka don ka ni ka jing hikai ha ka jing ai hukum ka dei ka kinhun sipai IRGC hanrei manupat ban jot ha ga khadu namar ka IRGC ka laban hirthma lada ka don kam bat ka la ru ban snapjar lada kam la shu ban le AA bat ka dei ka ni ka branang penjur su ye ka thma bat hadu menta na ka lang jong ka artist kam pat la ban kren AA ye ka thma namar ka rai baro ka dei bai ka rai jong ka kinhun sipai IRGC kat hadu ba ka jingjulor ka shirkhai ka ja hapo jong ka tegori ki noyalam ki shapniap kini baro ki tang na ka daw ba ka IRGC ka sim ka bor sansar ha ka kti ka jongki barkani ka jingle jong ka IRGC ka debek tang kumno ban yo ya ka jing sansar don bor hapo jong ka tegori kumta ka ne kam de ka but yele thma jong ka Iran hanrei kani ka de lupa ka jingjat ya ka Iran kumta ka jing thmu jong ka IRGC ban yada ya ka Iran menta ka Iran ka langat penban ha ka jing riam ka jongki ba kam la shu ban yada ya ka jing sha hirthma khlam sange jong gi nongshun bat ka ne ka penlong ya ka ba om tang ba ka khun yi gi nongshun ki ba wan na bar jongkori hanrei ka don kam bani khunru yi gi nongshun ki ba hapo la ka jongkori nagata ka daw ko Iran menta ka hab bani khun sai ka weipat ka je khun bat ka ta galong ban om ailat shu ya ka kinhun sipai IRGC bagan sim ka bor sansar ka ba khlidu jong ka te gari namar kane ka kinhun sipai kamla satya ban ai ka jera ka jingjot jong kari hi baro kawai kumta ayupis ngau halor jong ka jekan at jong ka artli ki kinhun sipai hapo jong ka te gari Iran snobha sakaman publishment tat hadu bikendu hagwipat ka video